Ngai ngo yo blay kan kapor yang bang yo ban wan ban ya kren bat pi pat sa yesen ban ya sam na ktien ke jong blay ngidon kam ya ktien ke jong blay ko ngidon kam ya ko ba ko ngidon kam ya bam na maruno no breu bam bam di on yap naแต่ทางต่างกว่าบันทางต่างกับสงทุบกับลองกับดอนกำหดูกตาบันซาบันอายกับตีนกับจงเบลยยาพีมารุเบลยอุลองบัสบนบรูอายกับตีนกับจงอูนักปอร์กับปอร์นักสงีกับสงีขนังบางิยบันบามบันดีนักบันงินลองกิบคลันบันงินลองเกนกิตากิบลาเป็นชาดบอร์หางนี้กับปอร์นักกว่าบันกรันนักตีนกับจงเบลยนักgospel กับกุมอุยานิสกับนังกับบันโยกับขัดกับไลพุนโยที่นี่จงเบลย์กับองกุมนี่กับ heading ข้างนี้กับองกีวาบะอิมเตียกับสงีกับขัดดูกับสงีกับคราวจงกับจินขวายเนียมอุจิสุลายังบโลปรตาอุดาองลาดาอุโนอุโนรุสงสเลียงไอบุญวันหางาบาอุนดิรุจารุบังเงจหางากุมบาละองกิจิงทอกีวาบะอิมกันยาตุยนอนากับดอนจงอูเฮนเรียกันนี้อุลาเกรนชะพังโอมันซิมยาอุบากิตากีบังเงจฮาอูกินสัปเดียงNamar empat shimla ayo mensim bakut naba empat shimla pendan buram ya ujisu. Kini kalong kebentar kaba ujisu Ukraine. Bat menu Ukraine ni kani kababel ka ong hang ni tiha kata kasngi kaba khatdu kasngi kaba kraw jong ka jing khawai niam. Kasngi kaba khatdu kasngi kaba kraw jong ka jing khawai niam. Kasngi kaba khatdu jong ka jing khawai ka de kasngi bagi Israel ki jo khawai ka ne ka jing khawai niam ka chuki da nyotli ki jing khawai niam jing khawai niam ka ba khatdu do kada ka jing khawai niam jong kata ki yeng trap but ujisu aga ne ka sngi kat ba kidang le e kata ka niam u yeng ka bible ka ong ujisu yeng udah pertau udah ong lau no so sliang ai bun wan hanga ba un di ru balai ukuran ini ki kentien namar hanga ni ka sngi udah orang ba aling do ulet kata ka baru jura ru dau tau jingtong ksiar blasna tau khiu ksiar ne ko khuri ksiar ulai bentong na kapung selom baru ulai hangta ka po kata ka duan baru the ya kata ka hangta haga benta ka ba mingi jong kata ka duan bat ban perta bau try on pa ya kata ka ka ba shisha baru jisu hang ni habu yo sngo ita ki kentien ba ki le na ka snem ka snem u jisu hang tau da yeng bat u da ong ni ki kentien u ong ula perta u da ong la da nu usmus liang ai bun wan hanga ba un di ru ka bomut kumbau rang ba ling do u ong ba wan ko ngi kwa bandi ki duai nam ta kata ka ka ba shisha ba u jisu yang ong adai manga kata ka u no ba usmus liang ai bun di nanga ba kata ka long keren persya ya ki ka ba u jisu kam ya la de ba u dai ma u kata ka wa Badeng tak kalau penbitar giba bon gibrih kata kejaka. Namar bau jisu ukam ya ladi badai ma uta uwa Baru jisu hang ni pindapet ya ketin ke jong blai ka dekat ka basau po hang ni kadon ke jinya praktin na pedeng uta upat ba. Te ketin jong blai ka ong namar kata shibun uta upat ba haba kilayo sngo ya kita ketin kilayo ong da shisha uni ulong uta unong thulpa. Kiwe pat kila ong uni ulong Chris Henry kiwai pat kilai keli ayu unwan nau tau Chris na Galilea kata ka jingtho kam shim laong bau tau Chris unwan nau sembau David ban na Bethlehem ka nongrit haga bau David ula judan kum ta kala long ka ji prakti na pedeng utau pat ba syapang chung kibana kite kilayaman ban kem ya Henry omdan balabu kakti hao kani kadon ke jinga prakti na pedeng gibreu dan ki baong hatu ni umdeu tanong itu lupa ki ong ude nong itu lupa dan ki baong ru hatu ni umdeu Chris ki lamut ban nget dan ki baikli jingkli ki ong kumno tau Chris unwan na Galilea ki ong ba kitip ya kektien ki ong bau Chris unwan no sembajung David na Bethlehem na kanongret haga bau David ula judan kum ta kala judan kata ke jinga keren ka discussion na kata ke jinga ya debate hang tamo kata kadai na kam dai kilai keren kadon ke jinga praktin hapdeng jong kini ki pat ba bat kad khot ka ba sabusan ka ong ni anda kumta kita ki syakri dorbar ki lewan pai hagita ki rang ba ling do bat ki farsi ki balai keli te ya ki balai fim shim lawan lam yu te kini ki farsi bat kini ki rang ba ling do kilai keli ya kita ki syakri dorbar ki long phile yo kam yu Nilai snow kadang kata ke jingkran ka bau jisu ang bau dai ma uta wa mau baim. Ba pilaya kam na am ya kita ki syakri ki ya thu. Judan ubreu ba kren kat une ubreu kyong ni 4 judan te ubreu ba kren kat une ubreu. 4 juta snow menuru ban dan ban ong ba ulong ma uta wa baim.
Teng tak tin ke jong blai ka ong ni don em unu ru nak inong sensara ni nagi Farisi ki belangat jauh. Ki Farisi bat kita ki rang bak leng dok ki lai keli hang ta. Are don na pring jong firi ki belangat no hau ni. Don na pring jong firi ki belangat hau ni Jisu namar buong kum ta. Don em unu ru nak inong sensara ni nagi Farisi u belangat jauh. Henry uniu pai ba ubam nang ya ka hukum ulong ubalatim bat ki ong. Lada don mano ki banget yau Jisu kin long ki balatim. Namar kim nang ya ka hukum. Namar kim tip ya ka hukum dei tang tak dau no banget. Kin long ki balatim ki ong ki rang bat leng dak bat kita ki Farisi. Unikodemus ubalawan min mit hau ubalong uai naki ulaong haki hato ka hukum jongi ka penrem yu breu lamda kan yo sngo shwa nau bat kan tip ya ka ei ka baulale kile thu ba kile ong meru melong nagilelea to yet to khmiru baunong itu lupa ummi nagilelea ban bakiru kila sedang menyakren bat unika de masru lawan menyakren bat ki ban ong ba ngihap ban wat ya ka jingtip ka basisha unika de mas bla ya kenduk yo Jisu ka lenong ka balai baru dan kata ka jingsngau na kam tau Jisu bakal adon ka jing prat kti na pedeng jongkiru agani ka por kai bangakwa ban keren hang ni kadai ya ka lenong ka bapra Henry Jisu ulalek no shalom ki olip te ladang step ulawan pat syak temple bat upat ba baro ulawan hau bada ba ula syong ula hikai ki te ginong tho bagi Farisi ki lawan lam hau ya ka breu ka balakem ha ka baklim bat haba kilabu ya ka hapdeng kilaya ong hau kono hikai lalap ya gani ka breu ha ka jingle hi ba kadang klim Teu Moses ulah hukum yang ini, aku hukum banlan temau ya ki bakum kita, mete ma ong kumno. Kilaya ong ya kani te bakilaya tunjuk ya bakila ban mudo ya Henry Jisu abaulah dam hati bian ulah tho ya ki shinreti ha ka kendau. Jisu ulah tho daga shinreti ha ka kendau. Kan mau ya kani. Henry kat bakila dam keli ya haba ulah penyeng ya ladi. Ula ong haki uta ubakampop hapdeng jong pi tun lem tem nengkong yau mau haka kat bau Jisu kiwan man keli ta ka jingkeli kat kum ka an jong Moses ka dei man lem tem mau ne Gabriel me ma ong men le kum no Jisu dem ma ka kan do balu tho bat ka bu dang dem nang ta makir ki dem lang man keli ki ong le kum no Henry Jisu abolo dem tibian ula tho agisirti kendo Henry kat ba kila dem keli ki haba kila dem keli Jisu ula penyeng yala de baru ula ong haki utau ba klempop hapdeng jong fi tun len tem ning kong ya uma haka patru haba ula dem hatibian ula tho aga kendo kite haba kila snow bakida snow kendo kila mino away pa away kida sedang nadu kiba kamtemen hadu kiba khatdu tila ino marway yau Jisu bata ka breu ka badang yeng hapdeng tiu Jisu haba ula penyeng yalade bat ba umi iyano inoru andrai tang ya kata ka breu ula ong ka ko breu hangno kitu kinong mudoi jong pa omdan bala pendram ya pa kati kala ya tu omdan atrai Jisu te ula ong ka ngaru ngam pendram ya pa to kilit no bat to what laptop show kani kalong ka jing keren ke ba don bor bah bau Jisu keren anda bol walik cilong bolip lawan biang badang tag men step lawan minyak keren biang ha ke temple lawan sedang man hikai ti hang ta ki nong thok bagi Farisi kilawan lam ya ka breu ka balakem ha ka por bakadang klim bal kilawan men tunjuk yu Jisu kenang baki nyok daw yu Jisu baki nyok ban mudu yu kila kli ke ne ke jingkli kong kat kum ka an ke jong Moses dei ben len temau ya ka breu ha ba la yo kem ya ka ha ka baklim Jisu kelam jubab shkentien ru utho penban ha kata ka khando da shimpri akti ke jong makir ki dam lang hang ta le kum no ki ong ngin le kum no ngin lan thamau ne kum no ne Jisu da yeng nang ta uda shong pen bet ya la de bu do ong uno na pleng jong fi u baklam dan ka pop ka wang yu mau banen kong badeng ta wei pu wei dei ki pen hap doi ta ki mau ba ki pet na do betemen do adu bakhat do ki pet no nang ta Badu Jisu keli ni ke jingkeli uang ba dan berpenram ya pa ke ong em try dan berpenram ya nga. Badu Jisu ruang ngam penram ya pa tamatan ka wai wat le pop show. Kilet no nang ni tang ba wat le pop show. Na sunat ba ke ni ke jing ong ke jong Jisu.
Baleng keren ni lenong namar kalong ke badon kam haduk kata-kata. Piu Jisu ni lenong ba nyau dekat lai punyo ong lada uno ru usngus liang ai bo unwan hanga bo undi ru. Uno bosngus liang tuan hanga to ai bo undi ru. Uno bosngus liang. Kini ki brio ba Ukraine kom ta kala long penban jaka ba long ke blessing ki ha jaka ba ki kin ngai kala offend penban ya ke jinget ke jangki. Bat kan ke lenong ke ba pra ke kren ba Jisu anda ha ba udan ha kata ke jaka ba wan ra eta ke brio hang ta ki wan ra mar ba kim ngai yu Jisu. Mdan ba ngai yu Jisu. Ki nong tho ba ki Pharisee ki lawan ba wan ra ini ke brio kana ba ki yo ban mudui yau Jesus Christ. Ki don ki ba ngai sudah hang ta. Bagini ki bam ngai ki lawan ra ni ka breu ban penrem ya ka. Bai ki ong yu Jisu ngin le kum no ngin len thamau ne kum no ne ka lamar kat kum ka an ke jong Moses dai ban lem thamau ya ka. Jisu da ka simpri akti udah tho ha ka khendau. Bun ki breu ki ong balai ba Jisu udah dem ba utho yu ta khendau. Fitip nem. Ha ba uyeng ha pedeng jong ki bam ngai. Ula kren ba uyai pen pau ila de ba uang ngalong menga. Ngalong mangate kata ka piwan nga pinyo bandi eta ka kim nget yo Ukraine shibun ke ba kadai shapang ka jinglong blai ke jong ne uta ukun jong blai henry kim pediang kim nget bo de Chris kim nget bo de uta Messiah kim nget bo de nong pen jong ke Israel ba jong ke perthai bat hang ta ha ka jingdon jong kita ki bam nget ha ka jingdon jong kita ki nong penram Jisu da tho ha ka khndo da ki simpre akti ba Jisu ha bo le kom ta upendap ru ya ke kitab Jeremia kanang kabakhatnyo ka dekat kabakhat lai ka ong no ka khtin ka jong blai gi ne pet ka ne ka por Jeremia khatnyo ka dekat kabakhat lai ka khtin jong blai ka ong kom ne atrai ka jingkermen ki Israel baro ki balendat ya me ken ne ran baro ki balendat ya me ken le ran kita ki badan hang ta baro saudang ki de ki balendat ya Jesus Christ kita ki nong tho bat kita ki Pharisee kita ki balendat yu trai ki lawan ban tawiyar ban keli jingkeli yu ka babel ka ong hang ni atrai ka jingkermen ki Israel baro ki balendat ya mekin le ran kita ki ba ino no yang on tho ya ki haka khndo kita ki ba ino no yang on tho ya ki haka khndo Jisu Ukraine ya liu ong kita ki ba ino no yang kita ki ba ino no yang ngan tho ya ka kerteng ge jong ki haka khndo de yang ta ba Jisu tho haka khndo tho ya ka kerteng ge jong ki baru tho ya ka jing penram haka khndo tho ya ka kerteng ge jong ki haka khndo baru da penram ya ki namar ka jing bam nget ban namar kata ka jing le lendat jong ki baru Jisu pendap ya ka ni ka tin jo blai ka ong kom ni atrai ke jingkermen ki Israel baro ki balendat emekin leran kita ki bal ino no inga on tho yaki haka khndo namar bakila lendat yu trai ka umpok liu ka baim Jisu ngalong mengagata ka umpok liu ka baim menrei filakan taj ngala perta ngala yang ke temple ban perta jar ubas liang tuan hanga bad undi unyo eta ka jingtengan unum yo syu ya kata ka jing sliang unyo ya ka jingtengan rei habanga kran ya kata film shim langat bad pi filakan taj yang badu Jisu ong namar ba pila kentaj namar manganga dei kata kau umpok liu ka baim ngalong manga kata ka umpok liu ka baim pila kentaj yang abat kum ta haga ne kesngi ngan tho ya ka kerteng jong fi haga kendo ba dei hang ta kita ki nong penrem haba kilawan ban penrem yang ne ka briu maki kila kalalong ki basya penrem kila syak penrem namar baki dei ki nong penrem bat hang ni Jisu udah penleran yaki bade hang ta habo keli kena ke jingkeli uno na pring jong fi ubak klempop kawang yu mau benengkong bade hang ta baro nado ke temen nado kita ke balak kham start nado kita ke balak kham tip ya ka an ke balak kham tip ya kata ka an ke jong Moses baro hang ta ki bread no itu ki mau bat ki haban mi na kata ka jaka bat hang ta dan briu syu sa stang ke briu bat u Jisu ngastunat benyakren ya ke ka bentah ke por ke briu kini ke briu ke balak syak penrem kini ke briu ke balak syak mudui kini ke briu ba dan ba ken snapshot ya ka ke senong ke tau la ken po ya ka balak kalong ke briu ke balak syak kentaj kini ke briu ke bamdan syuk ba it ya ka bat pitip nam kum kini ke briu ru kalak don hagal nong ke basau bat kata ke nong Samaria men bau Jisu poi hakata ke senong Samaria kaladon kini ke nong Samaria ke balawan tong ru na kata ke pung
baru Jisu ru uya deal bat ka da ka bu ong ru bangangalong kata ka baga khti nge jong blai ka ong langi puli Yohanes kalenong ka ba sao u Jisu ong kum ni ya gani ka breu ga khot ka ba khat sao ka ong Henry uno ru uban di na kata ka ya ka bangangan ai ha u unom sliang lano ru Henry kata ka ya ka bangan ai ha u kan long ka pukri ka ka bakersoi syaga jing im ka babam jikut kata ka breu kalau ong ha u ko kan rat to ai hanga ya ka ni ka banganom sliang lemni wan shani bantong kani ka breu ru kala kran wat Jisu wong wan la piwan ngan ai fi ta ka wa ka ba em ka ba to ya fi ba finom trang finom sliang syo kani ka breu ru ka balangat hagata ka jing mudui jong kita ki nong tho bat ki Pharisee ru habaka kala syak penrem maka kala syak pen kesan hau terai kani ka nong Samaria ru kalong kumju kasnong gal isi ya ka namar balai bakadai ka breu ka ba auria kalau don sangut ki tengah ba uni ko bakai syong mentar udeu tengah jong ki breu bat ka juan mentong ka por mensni namar balai kawan mensni namar ka por ka shit paham judan buan tong dai tang Jisu bodan hakata ka pukri bala bakalawan kalai kenduk yo nong penem hakata ka pukri bat balai kale gini ka kam namar ba ka sngotu ba ka wat jing it kalawat no we breu kam shem jing it kawat sne we breu kam shem jing it kalawat bat kawat kum tahadu sangut kini ki tengah kalau don ba uni ba ya syong mentar ong ka tin jong blai deu tengah jong ka kalawat ya ka jing kemen kawat ya ka jing suk kawat u tau breu un it ya ka kalawat ya ka stability ne ta ka family ne kam yo namar kata ka snow terang ba ka snow sliang ba ka le ya ka ju ka pop si ka pop ka le ya ka ju ka pop ta ka ba ka angnot ban yo ya ka jing suk ba ya ta ka jing it nau tau breu ka ba ka it ne kam shim la yo ya kata ka terang ba ka sliang lesi don na pleng jok pi ya ka ni ka sngi ka ba mentaroพี่สงบกุมบัมดันชัวบะเอจพี่สงบดันชัวมโนบะสงบทั่วพี่ว่าจิงเอพี่มียอจิงเอกระดันไปตั้งกับจิงเป็นเรมพี่กระดันไปตั้งกับจิงชักกันตัดบักกี้เบรวกี่กันตัดพี่บักกี้เบรวกี่เอจพี่กี่เบรวกี่ชุบนันกัมมีกับจิงเอ็มกับจงฟีกี่ชุบนันกัมมีตัวกับเม็ดกับจงฟีกี่เอางาเอจพี่อันดากิลายอพี่กี่ลักกันตัดหน่อยพี่บักกี้เละกุมบัมอีทั่วพี่งั้นเงยบักนี่กับเบรวกับลองกุมตาฮีkalawat jing it nrei kita kabakah ka it kem shim ai jing it pat ya ka bat kalait na we breu sha we breu bat ka ju ani ka breu ro kal nong ka bapra kala ngat ka por ka baka kelim bat ka ni ka breu ka bla syak kan tat na ka em lang ka salang ka ni ka breu ka bla syak pen ra ka em lang salang latan ya ka hakabat jong Jisu hakamat kita ki pat ba jong kata ka shnong bat kita kilawan ban penrem ya ka henrei penban kila syak penrem Aku abnong epi kan ikas ngingar nganum penrem ya fi. Namar bau Jisu penrem ya fi. Compare pila ale nuti kan no sin. Compare pila al im ka jing im ka ba auria kan no. Compare pilong kan no. Compare pi snow tep ublay udang map ne map ya nga. Ringa ko abnong epi kan ikapor bau Jisu kan tat ya fi la da pi wan da ka donot ka basisha. Kumba ulapen im ne kumba ulapen kesan ya ta ka breu ka bala day ban syak penrem. La day ban syak len temau no. Kumbau Jisu ong ngam penrem ya pa hagani ka sngiru ong ya fi kumju nganam penrem ya pa ong Jisu it palat ya fi bat ukwa ban thau thmai ya ga jing im ga jong fi kumbau la thau thmai ya gani ka nong Samaria bat kumbau la thau thmai ya gani ka breu ka bala ngat bala syakam ha ka por ba ka le nuti Jisu hagani ka sngi kumbau la pen kesan ki kumbau la pen emiki on pen em ya piru hagani ka por ka ba menta nget bo trau it palat ya fi le chiki disco le chiki party le shibon ke kam area namar ba ka don ka jing terang fi don ka jing sliang ban yo jing it ban yo jing kemen ban yo jing sok on re haduk menta kita ka donot jong pi ka long theli pila tap da pila tap dekat jingdi pi tap dekat drugs pi tap dekat jingdi bu ai ke baper pila wat pila le kum ni kum tai pila le lut ban pen sungub hai la de han re haduk menta pidang long theli ngakwa ban ong fi ko para utrai kwa ban pendap fi kan ke sngi da kata ka ga jong ukwa an pendap fi do man sim ba ko jong ukwa an pendap fi da ka bor ke batmai fi wong ha khmi ngan le ke batmai menta kan mi no hatu finom tip ya ka utrai un pen mi ya kata ka batmai ke jing em ke jong fi wan pediang yu
hagan ni keski wong ngar ngam penrem mi patang batang kawai wa laptop show utraun ai fi men sim ba khoi hagan ni kapor utraun pendap fi de ka bor ka jong ka wa ka ba im kan tu ya fi u jisu long kata ka pok liu ka ba ka ba im ka ba tu ya fi kan baru ong ngan pen mi gi wa agari kan ja pi smo kan ja ba pi don ka ri ka ba ter khong wong ngan pen mi gi wa agari kan ja pi lakut lenti wong pi ya kata ka ri klau ba pi shem shu ik lenti ka ri klau wong ngan pelong ka lenti ka ri klau kan bat ki wa kata ka ri kan ja ma ulong ka wa ka ba tu ya fi ban nganget tu kejit na jisu na do mentagas ni kejit na wa hai fi to man sim jang fi ba fi finom trang shu lano pi finom slang shu lano ka jingem ka jong fi kan long ka ba dap ka jingem ka jong fi kan long ka ba shlei ka jingem ka jong fi kan long ka ba kmen ka jingem ka jong fi kan long ka ba mentoi ka jingem ka jong fi kan long ka jingem ka ban long jingker khu ya ki wei pat kumba kan ni ka breu kan ni ka nong Samaria anda ba kali pediang ya jisu kelamare shnong jangka ban ka shnong ba ka wei ki lawan ban ya kendo ya jisu ban ma pi ri pen long kum kan ni ka breu ban le ya thu ka shnong ka jong pi ya ka jing it ka jong oblai ban ma pi pen long ka jingker khu ya ka shnong ba ka wei ban nga nget ba pi pin long kum ta u jisu dan ka plan na kam ta ka jing ka jong fi u jisu dan ka plan na kam ta ka jing ka jong fi nga nget hagan ne ka sngi haba pi pdiang ye u jisu ka da no jong fi on panon kam ya pi pin long ka breu ka ban long jing men thoi ba du try u dan ka plan ka ba kran nam ta jong fi u dan ka purpose ka ba kraw ya ka ba ula ai fi ba nga nget hagan ne ka sngi wan nom sngo shu ba pi long ka breu ka ba sha kan ta ne ka breu ka ba duna ne ka breu ka ba sha isi in kwa ba dong fi u jisu e ya fi ngin de wai kan ka por ka bamta ngai bu trai wi palat ya fi ngai utrai pen yang fi no kan ka sngi kan ma kan ni ka babel ka ong namar ka ta dan shu ka jing pen ram ya kita ki bahau Christ Jesu ka ba ya om shu kat kum ka do re ki ba ya kat kum men sim ka shiti ki nong rom ka nong ka ba pra khat men kong ka ong kum ni namar ka ta men ta om don ka jing pen ram ya kita ki bahau Christ Jesu ki bam ya kat kum ka do re kat kum men sim namar ka ta ka hukum ka jong sim ka jing hau Christ Jesu kala pelat yanga na kata ka hukum ka jong ka pop bat ka jong ka jingyap namar ya kata ka ba ka hukum kam shimla banle na ba kala tlot na kata ka do ublay da ka ba ula pha ye khon jong hi hakadur ka pop bat ban long ka jingnya namar ka pop ula penram ye ka pop ha kata ka do bakum ta onyo ban pendap ya ka jing dawa jong kata ko hukum hangi kibayat kat kum ka do anrei kat kum sim namar kita ki balong kat bakum ka do kiamut brai ki ki ru jong kata ka do anrei kita ki balong kat kum sim ya ki ru ki jong uta sim bat ngangai agan ka sngi haba pi pedang yo men sim ba khoi jong blai u jisu nai fi yo men sim ba khoi un pen baptis ya fi de ka ding ba do men sim ba khoi bat ngangai hagan ne ka sngi pinom ya chu haga do fin ya no how men sim ba khoi ba la fi ya ka do ka don be jing brai jong ka do ka don ka pop ka ta ka hukum jong ka do ka ba pen le pop ya fi han renga kwa ban ong fi ha fi ya how men sim ba khoi pin ya kan ha ka ta ka bor ka jong blai ni ne dwai ka ni ka jan mit ka ba ta pi la ban ong bat ngai gini gi kin tien kan ong jisu nga pla ba ngalong nong pop ka ba kraw ma bi gi pop jong atrai ba ni ga sngi ngawan man kala ka bamhot ngala rai ko try ba nganom le pop show wan na po ka do not jong atrai wan hanga ko wa ba im tut haga jingim ka jong tut me ko try hanga na pediang me ko munong penem na pediang me kumu try na pediang me kumu im jonga bada do ni ga sngi penan kam try ya ga jing im jonga na ka banta ka buram jong me tho e ka gerteng jonga haga kitab jonga jing im bat na du ka ni ga sngi ngan long ka jong me amen ngai pila dwai ka ni ga jing dwai kan ni de tang ka jing stang jonga jing ya lenti ka jong fi terus sedang banyahat nang nisya kamat tambatang kawai wanom pai dien shu
haba filayo yo Jesus Christ komulong penem haba filayo yo Jesus Christ komune ubait jong fi ubam simlak kentat ya pi bat filayo ne ubait uba penhon ya gajing em gajong pi uba pentengan ya pi wanom i no ya u wanom paidin no pat syaki wei pat ken kita ki bait jong gan ka pertai namar kita kin sa syukur biang ya fi ujisu unom syukur ya pi lano ro pila pediang batu ai bfinang ya nang ne gom kata gajing em ka blai te jutang pat Jesus Christ utrai nang karku ya fi la fi donon kamru ya ki jing duai pila ban phone ni number ka fi ka screen ka jong fi ani ga jislok idon nang ne ban ya rap ya pi ban ya ai ka tien ka jong blai ban ya tai we kanang ba finang la ban san ha ka ta ka jing long ban sim pinang san pinang rangba how try hala kasngi to blai nang karku fi pila ban wan ru sini ka office ka jongi idon nang ne apor nong thamai nong khriam idon nang ne ru kasngi ba ar hado kasngi sa jan jong ka tayo pila ban phone ngi shwa bin wan utrai nang karku fi khublai shibon amen.